Kanegare ka AIRFM jongpi shi spotlight point hundred megahertz. Parlong nosngam hagenega por nagenega studio ngin walam shipi ya ka jiakran markman bat ki ting shop ki puron jong ka film yodo. Kita kilong I Albert Mauri I Lapenhun Sun Denver Parian Richard Karpuri Enshan Lamari bat Baya Shanbong Marbanyang. Kane kalong ka film kasi ka ba ningkong ya ka ba on panlat ba hagari baro ka way. Bat ka deru ka film ka bala yo ya ka kusnam dangshen ka Kim Ji-sok Award na ka Busan International Film Festival ka ba arpusaw ka balalong ha Korea. Bat parlong kani ka deru ka film ka ba ningkong nari India banyo yagane ka kusnam na Busan. Te parlong no sap aliken gini abat sap lang yagane ka jingya kren. Kublay pi baro ki parlong no sngam. Hagane ka por ngan kli yagane ka we ka jingkli le se ki parlong no sngam ru pila halaman siem halamarway banjubab yagane ka jingkli. Hang ne bangang idon yai Albert I Lapenhun I Richard Enshan Denver ban I Baya Shanbong. Ka yodo yatho ingi. Ngine phashwa sha I Lapenhun I Baya Shanbong nang tangin sa phasha kini kirang ba I Denver I Albert nang tangin si po si ba Richard bat I ba Enshan. Ka yodo. Kakajing so tho jong ate ka de ka yo ka ba. Ki ban ya siwi tada ban khai pateng jong parok kiri khasi kade ka yo ko bahe tam ha shnong jungi shudwan ki brio na kleng kleng bani khai Denver ka yo bahe ki ba wan ki brio kleng kleng ban de ban khai pateng Albert dangi sim ka kerteng yo tu am haja pieng ka ya chibun na namar ba kat kom ka jing siam jungi na du dangret hadu umta da he kanang pher de ki jing siam jungi hayo tang ba ke bang akan mau menta danga sim ka kerteng yo tu am akan mau bai ka por ba dangret ken Saya setenat pandai singsak jan. Man ke singsak jan image ya lam yang saya ban yo le bam jado. Dah keren sepang yo du amu saya kan mau bai tang katai ba. Kapor men sadang ret la yo chance bai ban le bam jado bam dok le saya te enjoy. Ta ngidan sa arun kirang ba iba Richard iba Enshan ba Richard. Ke yo do. Nga bawan nong kendang te ka yo du ngakan mau sua dala long upan. Ledis yodo la long muli ledis yodo la long ujur ledis yodo bat ai por Christmas pat la dei por thit riam thit bek la le yodo le thit juti thit riam thit bek kita giting kan mau ba wan ha khmat jongas phang yodo ba Enshan te hangai te yodo le ba ai jing im ye ki brio paro ani po magala le lengba ka yo brio ki kam im non kam le thit jing thit nam ta ban ba ma yeng asem le thit na yo ki mar rap mar riang war khoi na po lang kha li di si yo teng on ka yo do ka de ka sa ya baro ingi no magala ni Ngite bro ba ka yo do ka de ka we na ki yo ka ba he tam hakane ka jala ka jongi ban ladang ngam bakala ka deru ka ba he tam hakane ka thanch de lam ngi hiro ban ngi pen ka mai pro no ngam ba hang ni ngi kren ya ka yo ka ba ngi ya khai pateng ya ka sngi yo ba ngi kumi khasingi don ru ya ka sngi yo do nde ngi kren ya ka yo ka ba don hang ni ha shalong ka ba long ka yo ka blaseng na do men ndai men kulong kuma da ki long shwa ki jongi ban chupan ka ma ya pi baro ki pro no ngam ka yo do ka de ka yo jong ka himashalong Hendai bat kadon hanong ba jong ka himashalong hanong se henrei hadien kata lapan kan ria ya ka syakate ka jaka ka badon menta ka bangi tip nya kan mau bangi yo ban yelet bam jado de bangi yelet ya siu ya tada ya khai pateng hadu menta kadang long ka yo hangte hadien belapan kan ria ya ka shani shalong bat ka hapo ka jing penyat jong usim ka hima meliam parlong pios ngo yagi tu ki jubam na kini kibi parlok kibi don rengkat bat nga hakani ka studio ki balong hakitin ka singilam dong ki tingshom ki puron jong ka film yodo ngi pediang samai pi baro kibi don rengkat lang bat ngi I Albert Mauri I Lapenhun Sun ki balong ki tingshop ki puron pedeng jong ka ne ka film kumjuru ngi don ya I Denver Parian I Richard Karpuri Enshan Lamari bat Baya Shanbong Marbanyang te kalong ka jingkiman ka bakrab ngin kendo pat pi markman te menta ngin yakren syapang ka film yodo omshu ya ka yodo kuma yakren haka basdang ten reke ka baja ha yodo katkum ka jingya jong ka ne ka khana haka ne ka film ngin ya phashwa menta I Albert Mauri ka benta ka jong pi kum umai ha ne ka film yodo itu ingi
kat no ka bat kat no ka simpore phi ban ngam ya ka jing song tho jong phi kum u to ting shop u ba de umai u ba shong basa u ba im basan ha yo du ningkong bangayo ya ka offer na ba Pradeep sepangani ka project yang lahap ban perkhat na namar ba ban ak hapo yo du bat bandai u karakter u ba im hatu ha yo du long jenjar te nyemla ban su accept bik kum tu mala klemla ban research ai te hadin kombas tio ila ya keren yang buat ba Pradeep te ngala tre ya ka ni ka project hadin kata ke jinga keren jongi ngala persang ban million ban lek chayo khnang ban sauthu te ya ka ban yo i komno ki briu ki long komno ka surrounding ka long hapo yo namar ngi tengi sulet tang ban khit jing thiet handai nyimdei ba song sa ka to jakate long nyimla ban puli ke jing long jong ki briu te hadin kata dala sedang mengi ka rehearsal bun siang ngi pelut por hang te hapo yo du ajan sipna steng arbonai ni se let ban rehearsal location bikum hayo bikum tu te ngi persang ban let ban ya keren tu ki briu ki basong dukan tang ban yo idea komno ba ki briu ki im komno ki briu hapor basong dukan komno ki communicate bat ki customer lele kedai kata sapang ka jing pen wan dur pat ya karakter jong umai ko mga ak hagani ka film yodu nga dei umai namta ka tu ka karakter ngala persang ban practice kawe pat namta ka look komno ban komta unong yo mle berlong kom kini normal ki bayat ki basule yo kan dei komno ubriu ba song hang tu da ka jing rap jong ba Pradeep ngai discuss ba ni dei ban long kom tam ta te ngadon kam ban ha ban sngat ya le dia nang tangan ha ban teman snyu long be sapop kum tu te kita kijing siam jonga namta ka kani ka karakter jonga ka ha albat hapor ba perkhat ningkong ta ka hi dala lek hi hatu hayo du eman namta rehearsal kam da jenjara namar ba kibri hapo yodu em kat kum jing siam jonga kilong supportive bate namar ba hapor shooting ki arab ting hapor bang shoot tingi hap block hi ka jaka khnat te don pat kitu ki bayat bon the jing thiet pat ki block lang ya ka camera ne ki block ya ka tu jaka kitu ki bosong dukan hang tu ki arab ban pen weng yi tu ka crowd ka bawet hang tu ban superkat ka jenjar hi khnat tang ba mar ngi pat ngi la kham pelut bor kham bon arbanai yang tu tengi la ban adap ya ka tu te ngai sngo kasubyang tong inya phai pa se I lapan hon kum ka ting shop padan ha ka film nei kum ka Edwina ka ke jing siam jong pi ka ban sim ya ka to ka benta ma ngathai pihak ban perkhat ru kum ka to ka karakter kum ka to ka benta ka pi ban sim kat no ka sim pore pi ban pinla ban so ba ngala long menta bangan pen I bangade ke Edwina ke bakren Albert na do ba sedang hi ba ngi kendo ba Pradeep ila ay kata ka benta jonga bang kum ka Edwina kadai kanong desha ako ikaliang na mabun bangala aki film ngampat juk hamyo kung kata ngampat tip kunungan de da ka banga lechi hayo ngaya man kasing ngali kendo ki briu ki badesha kren bat ki ngaya shang bat ki sharum sheneng kumta hi shibnai kumta hi ngila ya bat ki ngalai buat komnu karukam ra sha jongki komnu karukam di jongki komnu ban kin kren ki briu te kalong ka ba ngahable dot kita barok hat banga habra ushang habra trisha ngahaban ra da kijeng rap lan jongki pat ba hi kapen I mean sim yang abangan sim yang ka karakter jonga kum ka Edwina ha ka film tikan dei ka ba na benta kata ka karakter ka jonga kan namar ba kam dei ka jing im go pi dei ka jing im ha kan ni ka prathai shu thau jong kan ni ka film nei ting ya phai ba menta ni don I Denver ban I bayashan bong kini ru ki don yala ki jong ki benta ki jong ki I Denver kum uham I bayashan bong kum ka priya te kum uham kum no pi sngo ha ba pi sim ya kan benta Denver ngathrai ka dang ri ko sin ka ban kong ye pi ba pin ak film kede te kum no pi sim ya kan benta ba ke jing sngo ko jong pi number ningkong ba ak do ka dini yudo hi te sham jar ban ak ibon ki brio ba yarap create new character u hap Albert ru yarap yang asibon sto umno ban long new character dan I lapdiang ru perika yengi taru la yarap but berkhoi ini badan ni kamera ru ki yarap yang research ru kuno ban behave hayo em to nga long lichi yo em to man pet kuno ki ni kina ki sele yu hayo ki kuno ki im ha te I bayapan kabenta ja pi kum ka priya ngilam ju amba ka de ga kum ka puron ka basenrop ndai ha ka ni ka film ani ngilam ka supporting role ndai te hendrai kre ka benta ka ba ka jong phiro kam de ka basong kum no pisngo te hapor nga yo akni ka pat Pradeep kliang aman akini ka pat ala shong set ba sha ben ak mni ko brio na yo ka blang ka pher phananga tining kong pri I ni ka role yang yong ka de kan brio ka badia kwai
hayo ta ma din I change por ia thu nga be ab dia kwai ai am chu pam kwai tang am nang man kho kwai ru nga shong ye nga practice kho kwai ma pai kai mai man pen kho kwai kun non kho kwai ai kham I long at least pen kham I long ya day ha te por ban shoot pat I ba Pradeep shoot pen kelas dan I know like ka kam jo ka de ba khai ri not ai we de shoot ba dia kwai ti pikir mi practice kami practice kata ka kam sok pat langsung ben not kata ka practice jo nga yang kai na kho kwai kami open I la let's see ko yo ban maybe ban man kho kwai ha kedai ka ba pisha ya banta jong ka priya ka janjari India por itu iba Pradeep sang priya ka long clear te ka explanation jo te kam sok kan to por punya shoot ta kamur ka shai ka jing batai Shai ka jong ya ka ba ikwa ka yad bette te ngini pa ba shakini ki rang ba angot ni I ba ancient I long uwei na ki bala pau bhai bala don bha ka kam ban ak mo ngi lam nong nadu naran san ben ringkat ba kasing biriau khasi kasbung ba ki ba bon ro ki film ti ba Richard Karpuri ro I la don menta ki ba bon ki kam ak film ti ki ni ro ki don ya ka benta ha ka film yodu ka benta ga jong ki ka ba ya senrop lang ban penyat ya ka ga khana ka ba don ha ka ni ka film yodu ti I ba ancient lamare kum uwil habang ai ya ka ni ka benta jong pi kum uwil ba ancient ka pan kan mau ngai ka jingrai jong ba pnai ba yang ka ong tu ai ket lem don ki nong kit nong hayo du nga thrai la sakut lut ki mar ki mata andai te ba ancient kat ki ne ki benta ki ba pila de pro si kat ta ba pila don benta nei ha ka film yodu ka ka jing so ko jong pi jing so jo nga ba Pradeep ai nga kan kam daju ang pinle na kam daju nga ba ju mulin le yo asin stio lang le yo tanga mo siu dukan ju mulin ho nya kan ka bi daju kalai kita ju unda perkit jikit sia you na po yodo sport stand utos to ya kalau udah ju tak kemud lada practice lupa long shilter ka jing jopi long len yo tigi daju lai senat langi manhai kamdaron jing asu ban ak daju kaslong tang berkata ba Pradeep pihak ini teman Inyo tumain tayo jing sula rain de pi le silum seneng de with room with arbanai itu tumain de ya syak kadai haba kadai ka kam ti hab ya sha te iba Richard Karpuri pan ka banta ga jong pi kum ulamari te ka ba ka to ka banta mo tamba ngai I ba kan tu ka banta ka pidan pi ne ka wan ra pat ha ka tu ka khana bro ko wei ka ba ni so kum ba so don jingkermen na nim so kwa shu ban rakhi ni ba ka ya hande ka jing don ka ni ka banta ka jong pi kum ulamari pada ka wan ra ya ka biria to kindian ya tu ngi ka jing so jong pi ha ba pi shemi ga ni ka banta ka no ka pi tharai ne ya pi aklat lut na menta mut kumta kan menta na du ba ak ni film klet lut khai nang kong do haba iba Pradeep yang ai ong ban le kan ni ka rule ti la ai shwa early condition kawai bangan penihar khatsan kilo maka ba ar lombangan utuman hadu mun jerong ba kata khatsan kilo I ai porengat tang sauna I ong phila ngaru kata confident ding ong ngala ngade sportsman telong tis kan mag step you nanta ngale dieting ye nrein la dai ke por shooting khamla ban penihar do khatsan kilo ngala tang pra kilo tiba Pradeep ang no phi ong la penihar no phumla ta la biang ni tu tuman du like na steng rei ka ba kong san ba khampen nga kan ni long ba hoi la bun li film ki film tang la script la page dialogue tang langsung thu hi kum lo ban ak kawan shwa dialogue action kawan hadir rei kan ka film pat don dialogue te la perkhat kum nu nga se chong perkhat page bai the script perkhat hakan rukom ban la rinda la kawan kum tu ndang la lek page ru mas nguhun mangala ban la kum ban nama ba ta ka jong pi ka ba dei bet kumno pi pen I da ka dur khamat ka jong pi nei maka ba ba nomor ba la pio ban kren artat ba ki kentien ka khampen so ten rei tang shi kentien ar kentien ka ba ban pen I ya ka jinglong jong utu karakter tang da ka ta ka reaction bi ong mon ka dur khamat ka company ka jing so jong pi ha ka dur khamat ka jong pi hadu menta bang ya kren ta ya kanin nei kalong ka basu kamen shi ka dei nomor ban lo bu yo khusnam kani ka film on pelai ba hang ha shalong bat kum joru ha ri India barok away khat santarik menta upnai unai nai wing na lo bla yo ka khusnam bat kum joru ka ban ningkong na ke film khasi ban pelai ba ha barok away ka ri India kum kiting shapuran jong ka film ke ka jing so go jong pi iwei ke don kat lang ba nga hang ni tang in ya pa
shwa shiba anchan bari ba kharpuri mar kla bon haki benta haki film te ke jing sngo gojong pi ta ba anchan Ni khubon yo ta khubon ni open i ka ni film yodo pakirin dia ko we. Ji so khani so sarong ba mla shu ban mudur. Tangan ni ka we film kasi ba yo ban ni siti. Kalman hiru bagini we film kasi ni le bahang mala film yodo bakin yo ban ra siti mala. kan long tang ka jing sedang ka jing lam ti menta ande ba archa ngaru ka ju hi jing sngo komen ba khrap la kata la film sngo ba sa kum ju si kum ju na le ya surak dan nong itu kita kasi bang kom adis ma sngo kan i ba ko i kali India ka so sarang ngai kumud dapat kadai he enta kan kami yang kumud kendiat ngayu i ken do ne i Denver na makaran ri ka sien ka baning kong ma pi ak film ha ka film pi ak kala yo kat kan ne kala ke kaburam bagalawan ra ne ke jing sngo jong pi so komen ni long first film ag pau nam kan ni ti long mi pa por mi dan shoot i yodo kami tu banga ag ki klimeto haya ma pi ak kami tu squad ben surprise ban ki chicken dit ni tu ti por kilap bagi ngaba ag tu ki long lak men astunat sanat ki kershani pi ki piklim sha mai be klimeto don hi chik shamai tu ti kan mana ne shman wajule lendet chode tu ha di bayapa pila idan menta hi hakikat tu ni ki film nei te kani ka ba pira menta bat ka yodo ke jing so jo pi ha ba ka yo kat kani ka lat ka kani ka buram Lak men pai. Apa orang yang semua pakai ka job itu Kim Jong Suk Award. Semua kain le tu lagi beri bara. te menta ro bakan pelak pai ba lo ha pro ko fikir India kan nungut pelak de bitu Alai tu lagi bara. Lap pa book tiket lupa. Ni yang. te to I la bat I Albert pat ki ba longki ting shop at puran pedeng jong kani film kumno pisngau Ka jing so zat nedo bang ada ka film bat iba pradip kari ka we kala yo buram cha men chwa menta sa ka ni ka yodo kadang pen kiyo shu yang tengah dadap da ka jing kemen nga ai buram ro iba pradip ida ai yang ngandon menta ka ni ki film nga desngo kemen hiru ba ka yo an pelat puro ka we ka ri India kat ni ngala ak film kat tu ngala Tracy Tom ho ki thu ki bri yang hang ni ha po shlong e ki pertai da ke kerteng sin jonga kom kitu ka karakter bang menta don biang menta sakani ka benta nong di shot tinggal asya sedang hi man sya pertai kam tam nang aya hayo na mga dia denti hiru chatu ngalas ngo kemen hadu kata ta ba hadu shabar ru ki latip ya ke ka jing ak ka jongi ni layo I ka jing don benta ka jongi ka ki film hani hari khasi kumnung ya shimbenta ki film kan ngar nga so komen ma banga yo sngowi ni ka announcement ba yo award bar nga kham komen ro namar ba ngaru nga don lang ste ba pradi polai ni ka festival stage po Busan tinga khamlong excited ning kong mga namar tip ning kong mga tu film ka bat ita ting kham tip ning kong mga te ngala kham extra mga jik komen Hawai kalong kajing ai burom ya ngihi baro pi kumya ki nong song sinong kumya ka rikhasi kumya ngi ki artist ru ka ai man siam kan bangenang le bhate namar kani ka jingyo award ru de ka jingya tre lang jong baro na du jong ba pradi hadu ki artist te ka jing tre sitom ka de jong I baro te ka mot dang yo kum kini ki award long ka jing kemen ka khamle khambun sangi namar ba ngi don benta kani ka award ka de ka jong I kan jong I wei te ngasok komen ma kalong ka jing kemen om tang ye phi ki be shimanta ha kani ka film yo do ni ka team yo do ngina kalong ka jing kemen yang ngi ru ha ka riba ka jait ben rio bat ngashim ya kani ka kabu ha kani ka por menta ban ai kuble ye phi baro we ringkat ma phi be don ringkat dengan studio I Albert I Lapan Hun I Denver I Barachat ba Ancient bat I Maya kumjuru ya ka team yo do he bro ko na ki kas ki crew bang yong ngi don kam ye ki bro ko ka jing tre lang berbor ko ra ka jing jom ni shim kani ka bu na ka ni ka studio jing ban ai kuble kerpang ye phi baro kum kino ye shimenta bat ni kirman ru ba hala ki benta ki jom phi pinang la ban nang le bha mo ha ki film ki bandang mi la ni kino ki film ki ba pindang ye shimenta kam tam ya I Denver ru I ba ko ba indang ye shimenta shu da ka be thu hayeng ba ti ta ngin ya pai ba shaka we kanta ngako ban kli phi ka we ga jingkli kani ga jingkli ka long ka ba pen perkhat ba ka bangi ju so bu ya kren ki ba bon balang ne ya ga khana jo ka du ngin e ka to ki paro no ngap ken le pen iya ka film bakin tip shisha kumno ka talun ka khana hang to po ka film kani ga jingkli ka long kum ne ngi ju so ngi
juang ba ka jing pun mi film ha ka jala ka jongi baro shigata ka julong le si tangkum ka kam ka pen sautunan lani pen bernya ya kito ki be ak film kito ki be don menta ban mi film lani ya unong mi film u director u producer hane kampat la ban long lani ban san mer kum ka film industry hatu phi men journey em ya kan ni bat kum no pisngo to hanya phai shwai iba kham khana ma I Denver ayu Denver pi sngo halor kan ni ka long ba big step in long film industry ni hari khasi jongi basna ni udo ka pair ni ka story as compared to other films kin pitharai ba daga jimi kum ka film yodo ka bala itu blayo kusnam bat ka ba de ka baning kong na film kasi ban permi ha baro ki jaka jong ka ri India jongi bro ko kana ban wan rai ya ta ga jing ya le kum no ban punyo ka kum ka industry ka film making hisong kum no dan ba long kerman ba kimi poncho ni film ban kan kala kum their own industry gitu to nginya phai she I baya pade dan kum kini film kum yodo bakal pau perthai kum niam ka I men sim ik week nong sna film kum shalon jingi ibu na gi thna ki blong creative haken dan talent pat ngim dan ka platform kum shaba ti nadai babun kini film kum ka yodo ki yo khusnam kum ni ki poi kleng maybe yang itu dan jingkerman baka ikan push ti kan ka industry jingi ki bru kin la kin ben em na kania La kani ka film yodo ka ka ba lam linti baka ayo rung hadu kani bakan yo wan pen mi prokawi ka ri India tinga tharai nda ka jingerap lam ka government bakan push lang bangin yo la ka jong ke industry bangiru kum ki artist bang la don ki snap ngidon tang ki private production la ni ki brig shimet ki ba shu yarap hang ni hang tai te kem pat dala than hadu ka data henry kum ka hol ru ngidang duna ngem pat don kum no bangin pin mi la jong ka film ne bangin pen ya la ka jong ka film ni haban shu ya wai hang ni hang tai te ki dang bun ki jing duna lingba kan ka film iba pradip ida ya dia shitom ba in penmi ka film jo in bahkan kiyo hadu kata ta ti ngathrai kini ki beiru ki production ki sedangkan penmi ki film de ki la yo la bandung lang hakani ka jaka penmi film la ki yo kom balong ka yo do ngathrai ngiru ngin sa yo thai ka jong industry nga kermen ru bangin yo la ka jong ka film industry hang ni hapo mi garaya ngar ngasu ya hab ye jingkren jong ila ba kumangi ki artist ladang idon ka project ngiyo dalakut ka project ngin hap train la ka jong ka kam poi bi ki ju ki kam ki ba daily routine ki jong tenga soba lada mangi ki artist lane mangi ki nong sna film hang ne po shlong em kinya tre si tom dei tang ban kombo ong phimne tang ka hobbies ma bakin pen mi film ne bakin act hande lada ki tre si tom ki tu ki nong sna film ki artist hak ne shlong jungi em kan pen kiu ya kan ne ka jing ak film jungi mentangi dang long tang berit ha ngimla ira ban khot ke industry tu hande lada ngia tre lang baro na baro ki group ngia tre lang ban pen bhai ko kom ring film ya ko kom ak baro ngathare kan ni ka industry kala ban poi kata bangin la ban khot ka industry te jongi khasi nang taru ba kini ki film lingba jong bon ki bala sna film menchua te lingba jong ka jing kane ka yodu la yo ka award kermen ba kini ki bala sna film lupa ki bala don benta lupa lani don kitu ki badang sedang ki ba kwa ban sedang ban sna film ne ban ak film kermen ba lingba kane ka yodu kenang pen slur ye ki laki de ki nong sna film na ki de ki artist te kermen ba baro ken long encourage na kane ba kane de tang ka step ka baret na kalyang jongi te kermen ba na kalyang jong baro iwei ki ba plan ban sna film ne ban ak emde ban du jing kermen henry di ban persang be ka level ba kham halor te sna ka ai bangila ban poi gen siki festival sabar kum ban release sabar kata jing request jonga ya baro ba persang ye ke ban kieu ngin ya tre rengkat lang khnang ba kani ka jing tre stom jungi kan seiso hadu ba kan poi kata ka ban ong mangi ka industry por nyo ya ka industry la jang ha ti to ngin ni phai presha I ba Richard ba ancient kumno pisngo halor kane ka bang om yamanta ka long tang ka jing persong tunat la ne jing pen pernya jong ki ba ya dom ta ka company film henry kampat san pat mer kum ka industry ni ka film industry kumno pisngo kawai ba kongsan nei kadai market ni ipat benriu jungi bidang red ba national film ha kini ki hall po silong atrai daki wan barok ban pedru ngarai tang arteo lakut lada pipin I tang arteo kan no kan mi ta film na ta kada walong ka ba ba ban bangin wara ta ka film industry hang ni po silong lagi don gui gilak kum kani ka step ka ba isim ba pradip hakan ka yodo ni wara ki artis na po asam hakan ka yodo ka kedon ka ketien kle ni keren lang bat hindi ni keren lang bat khasi te lada kum kini ki film isna ni wara ki artis na Bombay ru iwei arngot ban don lang hak film khasi te kum kita ki film kila ban ya chabar te dalong kum ta te suki ka film industry kila ban wan haslo kum online ni hilok ta hingaru
Te ke ba kong sana te kadai script writer. Don kami script writer kin toy ke script ke balong salah nama tak pertai berawai. Nah sulong ni script ba shumi tang taban hang ni seput kon tang ni te. Bak tam bakan suya yo te kam. Tam suya yo tu long. Te la lagi yo kino script kino staff script yu ba bet hi baginong kameraman ki ba tablik pule bala pas bai ai hai. Te tai ru ka jingdalang jong sarkar bat kini ginong permit film jungi badan ni barok hai kini telilang kawe magi ba permit andi kim de syuk ibakai kini sna di industri barit suar ndial da kesuk baba ki film bai tanat bagbala banya ibarok oi pertai te Kaba kapang juga ke kata kan yanu hang nu compare ke tin re ke tu hi kapang juga ke kata lut salutare ka jinglong brio hin dai te kata kawe lo kalong ba kumba umtan alba ke film kasih jungi kalong taw si yo la da wines dia kersa la kut ni bai ak la syukur kut yo itu sans po aja tak po sebenarnya lakut jing enjoy ni stay te kalau kadang ke film industry hang ni hangi baru kau kini star badan nak samlam tai baru kin yo kum ka income te namara jengki ki yo ka kam nak film mta yo kam nak film te ki kam em kan kawe na kilan bakila ban kamai jok po la singla ban ne sarkar begini baru kau kini Kadang ngatrai kadang kami kajing terelang kumba lai kedau balai so hangni hiru baka don kami ya kaji terelang nadu kasorka kinong pen mi film nata ki nong ak film kumju ru khamtam gidon kam ya ki brio gura penteben namar ka kam pen mi film kadon bon ha ki jenet nei namar ba gidon kam ya ka script gidon kam ya ka khana gidon kam ya unong tho ya ka khana kinong tho ya khana ke ba teben gidon kam ya kita ki props mo ke bangi ong nei ki bangi don kam nadu ka costume nadu ka lighting sanduk ka nadong sadong ki babun ki benta le si ngindala ban pentebet lot ha baro ki benta bat nginya trelang le singila ban penurlong ha ka way ka singi bangin ong ba ngila don ya kan ka industry ha kan ka ri ka jongi bat kan kentiu hi ya ka yo ka kot ho ya ki shimet ki ba ya don menta ban treng tu bat kumju hi ya ka yo ka kot jong ka jala hero ladang ya phai shaki film ki babun ha ngi i ba ki la bun hi shaki blap mi ki film hendrai ki duna si sha kum bang ya kran ki ban kot sha kan ka thong ban yo ya kata ka jing itu nashabar ne tinga ko bangli sakabi ka jing kle hatu ki film ki ba ni pen mi lan ni ki film ki ba mu director producer bat ki baro khai ki bermanta ka team jong to ki ba mi to film hi pisong ne em ba ka don ka jing kit kle ya ka culture ke e ka jing so ka jong pi halor ka ni ka mat ngani pha shwa manta shei ba ension iba Richard nang tangin se poi shei ba Albert shei la shei Denver ba shei ba ya ba Richard ke e ka jing so ka jong pi kamu kongsan ta gade kata kabangi snai ki film kalong ban entertain ndrei nyemdei pat ban klet ya la ka jong culture kan namar lengba ki film ki we ki brave ki i ya culture jangi ka don kam ha haman ki film lani to mlang ka we ar bam la pen ya culture ndrei ki babun hi ka de ban kentiu ya culture la jong kum tahing bo ma kharpuri te la dangi la man snai ki film man pen e culture jangi kasi sak pertai bro we te ka ne gri jangi kan long ka we ba ka pertai bro ka ito te i lapan hun Ketai ko bakiran lang gini kirang pa. Ngidon kam hiya ka jong ka culture bangin pen ilang shaki way bakin tip ko ngiu khasing idon ka jong culture la ugaru don ka jong culture makirmen kum ta hi bangin desna ka film ngidi bendon kata ka benta ban pen i ka culture la ka jong ka tien ngidi ban pendon kam bakan sa priang nang shaway ba kitip bangi ngi em da kani ka tien da kani ka rukam riam da kani ka rukam ka culture jongi bakum ngi em ka jing em ka jongi tertani phashe i bayam ta ki ba pen mi film ba ki ba film ki don jingkit kle ya ka culture la jong agree with Nesia bro kidan ka jingkit kle te danwa dan kam bhavan showcase ni ki culture jungi ban ni ki bro to make them recognize in ka khasi culture jungi man showcase ka khasi culture jungi long very important ngar masih hak hi ngide hi ban kentiu ya ka culture la jong haki film ki ba jongi tangba nyimla ban suya pe tang ha culture ka namar ka perthai kala fair kala thamai tamam ta la modern te ban suya pe tang tu culture ngathare kan janjar hi yangi ban kieu sakman reiling ba ki ni ki technology ki ba thamai ki ni ki ba thamai jong ni ka modern world ngila ban pen trikam lang bat ka culture jongi kan ban mix lang bat ka culture bat ka modern world jongi tenga thare lingba kata kan kentiu ya kan ni ka industry ka jongi nang ni khanang ba hagaju ka por ngin promote ka culture la jong hagaju ka poru lingba ki ni ki ideas jong ki ni ki local directors e baro kan sapriang pat sabar jong kariru ngako ban shukli ba ngako khajuba kon long ho ni em ma tang kan ni ko jingkli ha kan ni ka film yodo lak pen in em ya ka lariti ka jongi ne ka culture jongi ngamen jer bat piru ho lapen in marba ki par no sa
pe ya ka film piniu ya ka benta ka beli jong ka kolshor kumba ka long ka rukom shisien shisnem jupendep ya ka pomlang yodo da kes em jong ka hima meliam te ka long ka bas ngotana shika de bangi yo banyak keren bat phi baro handrung Albert Maury Lapan Hun Sun Denver Parian Richard Karpuri Enchen Lamare bat bayashan ba marbanyang ki balong ki ting shop ki puron jong ka film yodo ka film kabla wanra ya ka nam ka burom ya ka ri ba ya ka jat ben riu da ka jing yo khusnam ka jongka ya ka ne ka Kim Jisok Award ha ka Busan International Film Festival ka ba arpusaw ha Korea ti ka longru ka film khasi ka ba ningkong ka ba on panlai pa ba ha khat santrik tang hang ni ha shalong re ha kari India hi barok kawai te ngasngo ba ngam ai khule kerpang i phi barok handrungut ki bidan rekat ban nga ni studio kumjuru ya ka team yodo baro par khamtam ya iba pradip kurba kum u director la im dan rekat ban ngi hani ka poru ni ai khule kerpang na ka studio ka jongi halor ka ne ka jing job jong ka ne ka film te khule shibun ya ka por ka jong phi ba phire dan rekat ban ngi bat Hashwa bangin ya penkot no shikentien na iwe pe iwe na pi ke ke pidan ban ong ya ki parlok nong ngap ki jongi to ngin ya sedang shwana idan voi ba dangkam kana pidan iu ban ong shikentien argentien Kurpat ya baru koin pan pet ini ke film yodo. ibaya Kot kerpat bro ban wan pen ya ka film man ai jing kersan. Lapan hon Ngaro dahing akar pat ya kipat ba kiran pet ya ka film yodo kalong ka film ka ba melung ka ba internet but ngakar pat ru ikinong yo bakinon pet yala de ha ka kasngi ha ka ni ka film bakin penjat ha chipon na ka jing tregi jongki Albert Ngas ko ong ya baro kipat ba ngil atristom soba bonwan pej ya kijing tristom jongi ha kani ka film bat kermen phenya internet bat om tang ba kermen handai ngala ban pentikanai pi ba phen om ba bi ha ba pi pej ini ka film pej mo yo babe hadien na kerpat ifi nga itu lupa bakani ka film pen itang citayo po selong lada ka demand jeng ka public kamdon show kamu tang citayo la du hadien bisa angpat sajia CD kani sajia kani hapo YouTube tata jenjar te kadai kabu siar ifi mentak tayo banyawan pej nadu khatan tarik ang pen ingin ka film haki arli ki call hapo selong ku blai sibon nga kermen ifi baro wa pinwan ye pej Ada ria bahai jing kren lagi. Wang kerpat pi peniwan pej abro at least nama hal dan. Sansho sisni. to khuble shi bona ngi kermen ru ba kani ka film nadu ka singi ba lapal light pa ba ka kan long ka ba job ban ya ka team yodo hi baro ni ai khuble kerpang saji sen pat ban ni kitbok kit ruang ru ban nang ne shakhmat ngin nang yo ishu ki film ki ba kit jingmot ki ba la ban ra ya ka nam jong ka ri ba ka jai bende jongi shaki be pat ki banta jong ka ri ga jongi ba shakiri jong ka parthai hiru khuble shi bona sai sen pat ipi baro Pilayo so mentan ya kato ka jia keren markhaman bat ki ting shop ki puron jong ka film yodo Albert Maury Lapan Hun Sun Denver Parian Richard Karpuri Enchen Lamare ban baya shanbong marbanyang bat parlong kani kadai ru ka film ka ban ningkong nari India banyo ya ka khusnam Kim Jisok Award ka ba dangshen na Busan International Film Festival ka ba arpusaw ka balalong ha Korea. Parlong no ngap ngin pen ko dia kani ka program da ka jingruai Korina ka jingruai ka ba dehi ka jingruai jong kani ka film yodo ka bangi jutip kum ka original soundtrack kani ka program kala wan shapi na ka AIRFM jongpi. Korina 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 Korina